Ali itu nginya wan hajan jong utrai dakabangi yaro bat mani ya gagerteng kajong ujisu ling bajong kani kapor bat kani ka klipman kabamanta don ulok kat uji su kordor em don ubayay don lembat ngaman kapor em don jisu ba itang mame marway ringkat pat ngaman laki po dashi siya kumami on shem hae lok bait bakordo don ulok ubait kumyanga em don jing jong u ka ba palat shisha nong papa kraw kum nga jisu ba itang mame marwe ringkat ban ngaman lagi por da shisha kum mami on shem hae lok ba bakordo bon sin ya ungala penmong daki kam bat jing long jing i jong u ya ngakakin mau tengong kum mau judon haba ka jing in jong akan sawai ya ngatom bat serbai hapo ka donut jong nga upas yau wat kuslai lem ne diao jisu ba itang mame marwe ringkat ban ngaman laki por dashi siya kumami on shem hae lok bai bakordo jisu ba itang mame marwe ringkat ban ngaman laki por dashi siya kumami on shem hae lok bai bakordo si Syam don kung kagerteng ka jong Jisu Neu Jisu ba mga mapi ngiruay long blay jong ajong pi ubadon haga jing im jong ajong pi hakipor baro wala ka jing im ka jong i ka don hapadeng ka jingele andre kan ma Jisu uba nga mapi ngisyakri unay ka jing sub inaya pi ngiruay lang ini ka jing ruay ngit yanang baro in rai in kmit ki kmat jongi shau Jisu ling ba jong ni ka bor kum kawa ba perna long ka jing sublay ka ba job lut baro kat baga ng slay janay pinbanang slay nang daman kasngi janay pinbanjil
le she lenti Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kumba ula Kular jing sok bajanai Blaburi hu Jisu Halaling hokti Nong shun kim labut Shu Lem ni yo ban i Hang ta kam wan kusla Snow siru kami Ay kam don bor shu Men simban pen ki Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kumba ula Kular jing sok bajanai Jing kemene jing shitam Bawan lap teng La pada kajing Ukpa bahabneng Ngin yai shanya hau Kular bandep ha Kaki bayai shanya Kin yo un shisha Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kumba ula Kular jing sok bajana Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Blager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kumba ula Kular jing sok bajana Melong ublay Nong pen kia jom nga Melong ublay Nong pen Me pa kaktin Ban pen kia yanga Melong ublay Nong pen kia Melong ublay Melong ublay Nong pen kia jong nga Melong ublay Nong pen Me pa kaktin Ban pen kia yanga Melong ublay Nong pen Blay jong a jong ping bang isya kri long blay jong ka jing kia adu menta ngin roi se si ni ka jing roi nong melong u blay nong pen kia wan pen kia ya ka do nut ka jong i ya ka jing em ka jong i
mereka met kerjongi melong ublay nong pen kia jonga melong ublay nong pen me pa kak tin ban pen kia yanga me long ublay nong pen kia shisha try Blame kerku yang iling bajong kani kepor tak keburam kejongo. Pastor kita men basan bat kita khot jong kebalang Presbyterian Maukar. Kinong isim benta ki para endeavor sapok kebalang bat show pat. Ki hinmen bat ki para how try bat barok ki bapet yakani ke program. Ka intermediate Christian Endeavor Society jong kebalang Presbyterian Maukar. Kebalang kekenhun jong ki kun samla kebalang. Kapedang sobha ya pi baro sya kani ke jingesan. Ban rakhe ya ka lingkhus nam ke bah nyau puar jong ka society. Ka bagi yo bagin wanra sya ki yeng kisam ki jong pi. Lingba ka local TV channel bat ka YouTube channel jong kebalang. Ngi khot sobha ya pi bapin ya sim bentaru ha baro ki benta jong ke jingmane blai ha kani kapor. Khnang ba kani ke jing rakhe lingkhus nam. Kan long kejim pendon buram yu blai ubla beten bat yalam ya ka society lingba kini ki nyopu art likisnam bat ru khnang ba kejing esang kan long kejing kerku yang hilang baro to nginya manelang ya ublai unong roi sam uong to yaro yau try pi ki jat bendreu baro to yaro pendon buram ya u pi ki kenja bendreu baro nabaka ba kraw kejing isen ai jong u shapang jongi bat kejing shisha jong u kanek junam to yaro yau try nin skau ba banya solang ha kabarwai ya kejing ruai ka ba arspa lai pu khandai na ka kot jing ruai ka ba thamai bat arspa san phuwei na ka barem ngin nang ya chasayan bat hadin jong kani kejing ruai ngan so ba ban kerpat ya LG ba nong dhar pan yalam yangi ha ka ba puri na ka ktin ka jong blai bat ru ha ki jing duai Alipi Kunu Blay Da Jink Mentungin Wai Ban Pen Sawa Jing In Ublay Ban Pen Sawa Jing In Ublay Sao Dong Ka Ket Utrai Sao Dong Ka Ket Utrai Ngin Nang Yat Sha Seyon Seyon Iten Na Jong U Trai Ngin Nang Yat Sha Te Sha Seyon Sha Nong Baba Ku Jong Iki kun usim preng tuken til nam klem wai ben bnaker teng utrai keleng ben bnaker teng utrai keleng ba
ben riu tip you try ba ben riu tip you try nhìn nang ya sha seyon i ten na jong u try nhìn nang ya sha te sha se yon sha nong baba ku jong u try ulum se yon badang da bu rom jong u try nhìn ya halen tik siar no la nhìn ya halen tik siar no la ban boy ri neng pernai ban boy ri neng pernai nhìn nang ya sha seyon i ten na jong u try nhìn nang ya sha te sha se yon sha nong baba ku jong u try jing luai tiang on yai sa gan ba sha prang nang yai nhìn nang ya sha kari u try nhìn nang ya sha kari u try ri ba thiang bom ju blat ri ba thiang bom ju blat nhìn nang ya sha seyon i ten na jong u try nhìn nang ya sha te sha se yon sha nong baba ku jong u try Shawing ni lang ho blay jing duai an play ka to ka ni na ka tien ka jong play ka bangi la ban shem na ka shiti jong ki Philippi ka lanong ka basao ka dokot ka pra adu khan rio ha ka bawai no ko para bangen ki e beshisha ki e badan buram ki e bahok ki e bakhoy ki e ba itanan ki e ba de yaro lada don kanu ka jing bha balada don kanu ka jing ro to phinia par khat yakini ki e ru ki e ba phila nang bat phila padiang bat phila yo sngo bat phila yo I hanga to phin le yakini ti ublei ka jing suk ulong lem bat phi henrenga kamen ha utrai shibon e ba andamanta phila pan thamai pan yala ka jing mon nakabanta jonga ha ka ba phila super khat shisha henrei phem shim yolan ambanga ong shapang ka jing sngo kurdo namar ngalanang ha kanu ka jing long bangalong ha kata hi ban sngo hun ngatep kumno ban pan po ban ngatep kumno ban sngo kadang kar hai ha ki e bat ha ki e baro ngalanang ya kata ka buin ban sngo kadang ru bat ban sngo thangan bat ban sngo dam ban ma sngo kurdo ngala ban le ye ki e baro hauta ba pan shai bor yanga lakum ta phiru phile bha ba phi dan ka jing yaslong bat ka jing sha shitam jonga ti phil hiru phitem ko nong Philippi haba ka basdang ka gospel men bangala lenno na Macedonia ba amdan kabalang kabaladan ka jing yaslong ban nga shaphang ka ba ai bat ka ba pediang reitang ma phi hi nabawat ha ka Thessaloni philaya phalem shiwat arwan ha ka ba ngaya kendo tangin lang ho play khamat ki jing tuai ko khpa jing ba baning wan ki hima ka jome long kamon ka jome ha khando kum ba baning
meu basiang ya ka kando shatpian ka jakashong ka jongi kum ka jing thao baro but ubalash sedine ka beneng ka jakashong ka jongme ngi ango ime ople mamela ya lame ka jing em ka jongi we pi we padeng ni ka perthai ka patap dak jing e panbana padeng ka por ka bakum kani mem shimle ino ingi ndre mela sha ingi panmani ime hagilat ki ba me hi mela karkhu atrai ni dapat ka jing kemen ka ba kraw ka ba me mela ya lame ngi kum ka si society mangin enjoy ka jing yalinti ha ka nyo po artli ki snem ngi ango na mar kinong yalam ki jongi ki blalin no hashwa ki bla tre mat parmen sim ki ba pelong ya kani ka society ka ba ngi shakri yami ngi ango yami ru na ka banta kinong tre kinong yalam ki bla shim pateng ya kani ka kam mar pentelun ko kara dia ka jing ya jong ka kam bar ka jing ya chaprang jong ka kam koran tengi ai ngo yu utrai bo mela penshat ya kitarpeng ki batlat ki jong ka si society man pentelun ya ka kam commission man pen sapriang ya gospel ka jeng pen em ka jong me ngingo namar kata ya ka like grow mission ru ka badan apdeng ka jeng dan kam ban tredap ya ka kam ai ka bor kinong yalam ai kaboru ya kita ki ba ya ket ya ba ko karade kalingkor kinang la man pentelun ya ka shalentem ka jing shakri ya ka ne ka kam ka jong me ai hagi kinong tre ka jing star ba ka jing shampang ba kinang la man yai tre ya ka kam ka jong me ni duwai ru kutrai ba menang ya chaprang man sanrani ya kalenti ya jong ka si society ba kanang roy kerhai ha ka kam shakri ka jong me ni ai ngo kerpang nakabenta kani kajing seran ka jong me mangi ongru hadu kani utrai ulai rapingi kumba mela yalam yakini ki nyau po artli ki snem ki blaleno yalam ngi ru hakalenti ki ba e bal bakalan ni kerpar akmat jong me bamen ya lambat ngi kumba mela yalam yaki kon Israel daw rishad lo men sngi pa daw rishad ding men med yalam ru ingi daw men siam ujong me ngi duwai kerpang ru kutrai nagbenta kani kapor kabangi im kapor ka jing ma kapor ka jing do jing kermen kapor ka jing ear jing smith ya rabe ki khon ki ba mela suspa bekin laban yai ne wat hapdeng ka jing trim kani ka perthai ngidan kutrai hapdeng ka khlam ka bakansha kabato luat ya ki baro ki bakkan thobe ka jing shakri lang ya me oblay ujongi ni duwai namar kata to phai khaman shala ki brio ki jong me patu isnei bangin yo like em bat ba ka perthei baro kan yo nong ya ka jing pen khia ka bajanai ka baname hi ai ka jing start blay ka jong me kan long hapdeng ki brio jong me bakin shame ka jing ya rap hapdeng ka jing kordet ba ni duwai kerpang kamtam nakabantau shakri ujong me wan same kabor ka ktien ka jong me rai u ka kamra ka bakantang e kan long ka jong me pan sle u da ka ktien ka jong me hi kren kutrai hangi in shashkor hami sngo kutrai ka jing khokarpan ka jong hi damap kra de kiringkang ki jong hi namam ngi pan ka ni hakrteng ka ba im utrai jong hi non pen em Jesus Christ amen. Kum ka kanhon jong ki samlah ka balang ka intermediate Christian Endeavor Society ka yang ban te songlang ya ki khud samla ha ka jing shakriya ublai ka balang ban sandur ya ka jinglong jing im jong ki kat kum ka jing hikai ka ktien ublai bat ban yalap ya ka gospel u Jesus Christ dala ka jinglong jing im bat da ka bale ya ki kam mabha hak ne ka por ngin yo ya ka report lengkot jong ka jing trai bat jing shakri ka intermediate Christian Endeavor Society na is secretary. Kini kalong report rekam ke intermediate CE Society Maukar, Balang Presbyterian Maukar, naduk ke sipo terik ujun arja kat kendai, haduk ke katlai terik ujun arjar arpo. Ya ke intermediate CE Society Maukar, laseng haka katlai terik ujun kat kendai spak sopopra, da ilit Miss E.W. Thomas lambat kikun samla ke Balang Maukar hakitu kipor. Bat kemutu kalong nagamenta ukris bat kabalang kemutu ke Christian Endeavor hasatlak pertei. Kijing temu ki bakong san jong ka Christian Endeavor kilong ban penlong sitli ki kun samla ka balang bat ban penmelian yaki sakajing sakriya ublay
lingba ka balang bat ban penyar ke jinglong sipara ha ukris. Ke society ke lalak pendep sibun ki kam bat program hapo kini kesnem. Kat tu kat ni ki kam ki bakam kongsan ki long kum ni. Haka arpu pratarik September aljak kendai lalak ban penlong ke Jesus and I concert ha ususu tham auditorium ban penmi fun nakam taka light cross mission ya ka bala pli de Reverend ban pensyai kan. Haka kat pratarik Oktober aljak kendai lalak ban penlong ke food fest ha All Saints Hall ya ka bala pli de Reverend Gilbert P Karpan ban penmi fun nam taka 17 youth camp arjar arpo. Haka kendai tarik November aljak kendai layok banyalam excursion yaki aktif bat associate members syamau rengkang waken penursla. Haka baladan kombasan pungut ki belapoi hak tiga sengi. Haki tarik laipo November bat sitarik Desember ajak kendai layok banik visit yaka kasih Christian Fellowship Tura. Haka baladan ringkat Reverend McDonald Pengrop. Haka arpusal tarik Desember ajak kendai lapen long yaka program Upmeet Christmas. Haka bentar bersepok jong kaying mani. Haka baladon ki jingrai carols bat ki program beper ki kena ki kon samla bat ki balasan ru kumjo. Haka sitarik Januari arjar arpo lapen long ki jing seng New Year haka por kat WBJ men stamp bat inong keren haka ni ki jing seng ilong Reverend OP Patau naga balang Presbyterian Jayau. Haki tarik ar haduk saw Januari arjar arpo lapen long ka 17 youth camp ha Pine Brook Center Umbang. Bat ki resource persons kilong Reverend Gilbert P Karpan, Reverend Lendan Sim, Reverend Senrap Lang Shabong, Mr. David Jamir, Mr. Patki Karmujai, bat Mr. Pensyai Sawian. Haka katsan tarik Februari arjar arpo la penlong campus reunion hane rupa umyan. Haka balawan isim bentar di participants ke youth camp, bat resource person haka tiga sengi ilong Mr. David Jamir. Haka katsau tarik March arajar arpo la penlong ke prayer and fasting hadempep community center mau pelang. Kalat krok mission. Kasenong lat krok ka jengai tangkumba arp nyau kilometer na Shillong bat kadon hapedeng kelenti ba na Shillong sesora. Haka senam kat kendai spa kendai pun riu ke society kelas sedang bantrei ke kam mission hakini ke jaka tat haduk kini kisngi. Kajing trei ya ka lat krok mission kalong haki ar benta ke beningkong da Bible man berkabar da ke school. Kebeningkong katu kini ki kam program bala pendap halat krok mission kilong kum ni. Haka arpu artelik September ar haja kat kendai la penlong ke jingeseng visit hapok ke chapel bala sam ke kubor da Reverend Dr. BJS Imli. Laju penlong ke Bible study man ke janmit singi thok ding hapok ke jingelam jong Mr. Neil Sirani bat Mr. Lendan nong kenri. Kejing kebalai kejing thong ye katanat balang halat krok ngidap da kejing songu ke bakrau ya ublei bahadian Arab sau snem jong kejing trei jong society ya ka kam mission halat krok lala bantung ye katanat balang hakani ka jaka haka shipho tarik November ajaka kendai da Reverend S Ding do ba itemen besan pi lalngam haka laipo tarik December ajaka kendai la penlong ye kejing ke Christmas da kejing bamja hapdeng ki para bangai ka lat krok lembat ki dekat ke society haplau ke lat krok chapel. Kajingdon ki prabangit halat krok. Hapok ke senam arjak kendai layok ben priang syakabalang ki kat prangut ki mensim bekordor. Kajingdon jeng ki prabangit haduk ke bakut ke senam kilong baro arspa sapu prangut. Hapok ke senam arjar arpau la priang balang saya henrengut ki mensim bekordor. Kumta kajingdon jeng ki prabangit haduk ubnai Jun jong senam arjar arpau kilong baro arspa sanpu saungut. Hakaba kendai pu prangut nakini kidai kiri dukat bapura jong kabalang. B. Kalat krok Presbyterian School. Ya kani ke school leseng hakasnam kat kendai spa kendai pupra. Meningkong ke jingdon ki kena school nadu nursery hadu kelas 10 kalong baro arspa saungut. Sispa arpen riungut ki senrang bat sispa kat prangut ki kentei. Kebar hakasnam arjar arpau ki kena ki balaya le ke SSLC examination kilong prangut baro nriungut ki senrang bat arngut ki kentei. Balai kinong hikai ki don baro khat nriungut saungut ki senrang bat khat arngut ki kentei bat iwe I office assistant. Kasau ke school activities ki kat tu kat ni ki activities ki bakum ke school kelala ban pendap kilong kum ni. Peningkong school
ai screening haka laipo tarik August arja kendai deka jinge tereilang bat ka bansara eye care bat ka Rotary Club kabar ka free health screening haka laipo tarik August arja kendai naka PHC swear kabalai ka shram dam activities haka arp tarik September arja kendai deka jing penbet ka SSA kabasau ka awareness program halor ka safety tips for fishing and riverside adventure haka arp tarik September arja kendai kat kum ke jing penbet ka office BDO kat arsenong lat kro CNRD block kepesan cleaning drive haka arp tarik September arah jaka kendai ke Banriu sel ke jing rakhe ke jing dap sis pak san post nem ke jing kha ya Mahatma Gandhi haka laipo tarik September arah kendai Banyau ke school week naduk ka khat Banriu haduk ka khat pra Oktober arah kendai ke pra ke children's day arah kendai haka khat tarik November ka constitutional day haka Banriu tarik November arah kendai ka advance Christmas arah kendai haka khatway tarik December haka ba Reverend Gilbert P. Karpan ila ai ka kubor Christmas ka result day haka khatlai tarik December arah kendai ila ai ka result jang final promotion examination ka jing sngongu nagaliang society kalong kebaning kong ya ka balang brok kawai bat iki para bangit ki balelan ringkat bat kersian ka society haki jing sakri ki jongka lingba ki jing duai bat ki jing ai ba per ki kam babon ka society ya baro ki jing sengdong ka balang ka jing sengkentei ka Maukhar Church Union ki CE society hapok ka union ki balelan ringkat bat kersian ka por ya ka balang mau kedok lat krok ka bala joyai kersian dan ringkat bat ka society haka jing trei ya ka commission halat krok Kublai Shibun ya secretary nak benta katu ka report lengkot. Kublai Shibun ru ya barok kitu kibaidan kiti hak ba penkre ya katu ka video clip ban peni hangi ya kikam jongka ICES kabala pendap hak ni kasnam kabala dap. Ban peni hak babun ya ka jingtrai mission ka society halait kro lengba ka school bat lengba u Bible man. Nak benta jong kitu kibampat jupoi salait kro ngangait skamba kani ka report lengkot lambat ka video clip kilawan ra ya ka dur ka bakhamsyai ya ka jingya chaprang jong ka kamtrai mission ka society halait kro kumban pen kan mau so season 4 na ka benta kitu ki bompat tip ka jing kersyan ya ki program bofer jong ka society bat khamtam ya ka mission lingba ka school bat u Bible man kalong lingba ki jing aingu ki bang yo pedang hak ki jing yasang jong ka society na ka wai ka sngi try sya ka wai pat hendrai ngakwa ban yathu ba khambon na ki dikhot ki bawan sekini ki jingesang kidai ki badang dan hap deng jong ka jingpule ka mission halat kro kadai ka jingkit ka bakhya bat ki senior members jong ka society ki yai long ubot lum ban aibot bat ban kersyan bor ya ka kam mission bat don ru ki dikhot ka balang ki ba kersyan ya ka kam mission halat kro ha ka ba jarjar ha ki por ki bangi syam jinge ka balang ru ka joa ya ka ketika man ka ketika diang ban kersyan ya ka kam mission halat kro ni aingo yu blai ubla beten yalam bat kersyan bor ka society ha baro ki benta jong ka jing syakri jong ka bat ngi ai kerpat ru ya pi baro ban ye snok tilang bat ka society kham tam ha ba kersyan ya ka kam mission halat kro nakaliang ka office ngila dan ru ka jing penbait lingba ki apil bahkan dan ke jinglum ya ki jing aingo na ki active members ke society ha kan ke jingesan na ka benta ki programs bat na ka benta commission fund la dadan na pedeng jongpi ki wai pat ki bakwa ban ya sim benta ha ka baya no shikini ki jing aingo ngi pedeng so ba ya phi da ka donot ka ba comment e outline bat ngi kerpat ya phi ba phin so ba pin poi ya ki jing ai ki jongpi shaki nongkit kam ke society idwai ru bo blai unang kerku yapi baro papin lang ki badap kerhai ha ki jing kerku ki jong u ha kan ko por ni snokmen ba i successful natap i bade ikun samla nakabalang maurung khong i ba syong i basa halai umkra ila ban ya dan lang lembat ngi ban ai ya ka jing roi kerpang ha pedang jong ka lockdown ngila artatin bat ngila pensngau ru ya i ba imat ngin omla ban pelong ya kan ka jing sang Ndai ngi aingo yo blai bulak pli da kan kalat pan penlong kan ka jinga sang anniversary pat ngi pen pa ka jing sngongu ya i
ba ikloi ban pdiang ya kan ka jing penbai thamai ka society ban ai ha pedang jongi ya ka jing roi kerpang menta ngan kerpat ya i ba insim ya la ka benta bat hadin jong ka di ka jing roi ngan kerpat ya iba ransom sutenga ibalong ucaman jong ka planning committee ka ba pek ya ka mission halat kro ban sobha ban penkentang ya kini ka jing ai ngo bat ro ban bu ik jing roi kerpang na ka benta ka society bat na ka benta ka perthai borok ka wei ka badan hapdang kani ka jing syakta bat ka jing yaksaj na ka jimpang COVID-19. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go? And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. Guess I just forget you won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. No, my Lord. You've never left my side. You gave your hand to me to hold you, oh Jesus. I'm no longer in the cold, and yet I leave you there when I feel satisfied. I like to thank you every day, not only when I feel that way. I've never known a man who'd give his life for sinners like me, and yet because he loved us so, His promised us eternity, and we can have the promise and be His if we have faith and just believe. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. Guess I just forget you won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't want to be alone. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. No, no.
benta ka buram le. Amen. Ko pa jangi bab neng ngi ai ngo e me ko try bi e da bata ni kapor ka kodor ka ba me malaya lamingi kumni ko try kum ki khun ki jome kham tama try bi e ye ke intermediate society try ba kodor kum ka kan hon na try ngi ai ngo ye ke jing dan kan ka jome bat ngi ko try jisu bi e hakini ki snam ki bala ya atry ba kodor ka kti ka badon bor ka jome kalaya lam yang ngi kan rat bi bada try ba kodor ha ka bakum kan ni ka por ngada duai kerpang ko try ba kodor nak manta ki khot jong ka society kan rat bi ki badon ka benta ka ba khrau ko try ba kodor man penyar ya ka hima ka gospel ka jome kan rat ba ha kham tam bi nak manta ka mission halat kro kan rat ba ha ngadu wai ko try ba kodor pemenang yalam ko try pemenang ai bor ko try bi ya ka society ko try ba kodor bakanang yala ko try bi ban pentlun ya ka hima ka gospel ke jome hang thi halai kro a try bi bada try bi ya ka ne ka por ha ka por ba kum ka ne kan rat bi ngadu wai ko try ba kodor ya ka jing don kat ka jome ko try bi ba kit hot jong ko society kan rat ba bha try ba kodor I wei ko try ba don ka benta ko try bi ha ka society ko try ngada duai ya ki jing don kat ka jome ko try ba ma me ko try bi men ka da ka snam ka ba khut ka jome ko try ba kodor na ki jing ma baro kan rat bi ka bang ye kan du ha ki ni ki sngi kan rat ba kodor kan mau ko try ba kodor na ka benta ki khat jong ka balang ru ko try ba kodor ki ba ju ya Christian ko try bi ya ka society na ka we ka por sha ka we ka por a try ki ba ju ya Christian ko try bi ya ka mission nang thia like ro na ka we ka por sha ka we pan a try bi na duai ru kan rat ba ha na ka benta ka mission nang thi kan rat bi na du Bible man ko try bi ka yeng ka sem ka jong I kan rat ba ha kan mau yu ko try nang ai ka bor yu ko try Jisu ba kodor nang la ban treya ka kam ka jom ko try bi hang thia like ro kan rat ba ha kan mau ru a try bi am ta kin nong hikai kan mau yi ka school hi baro a try ba kodor long ring kat ma me ko try bi ba ka ni ka school ko try ba kodor kan yeng ko try bi how mau siang ba scam u bolong ma me hi kan rat ba ha kan mau ru ko try nam ta ki khot a try bi jong ka dat balang hang thia like ro kan rat ba ha nang kre khui ki nang ya lam ki kan rat bi na ka we ka por sha ka we pan a try ba kodor kre khu ko try bi ha ka ni ka por a blei ba kodor na ka benta ko try ki ni ki jing ai ko try bi ka bang yo ko try ban lom ma ka ni ka por kan rat ba ha try Jisu bi ki ni ba ro ko try ki long ki jing kre khu ki ba me ma la kre khu ko try Jisu ki jing im ki jong I kan rat ba ha but shibenta ko try ba kodor ni wana try bi ban ai ki ko try sha ka kam ka jom ko try lengba a try bi ka intermediate society kan rat ba ha try Jisu to kre khu ye ki ko try ba shano ko try bi ka bangin penon kam ko try kan long ban pen priang ya ka lama ka gospel ki jom kan rat bi bangan duai ru kan rat ba ha ha ga ni ka por kan rat bi da ka matai pastor ko try ban sam ka tin ka jom ko try hab deng jongi nga duai ko try men ben ko bi da ka bor ka jom men sem ko kan rat bi ba ka we ka try bi ka tin ka ba mi na ko try kan long ko try da ka jing ben sle ka jom men sem ko kan rat bi ka khu ko try ba ko ror sai se sin pat yangi ha ka ni ka por ko try to ngau ye ki jing duai ki jongi ha ka kerteng ka ba thiang tam u try Jisu ngi duai amen Kublai shibun ya I successful natap nakabanta ka jingwai kerpang ublai nang kerkhu yapi ma phinlong ka jing kerkhu bat ka jing I min sim ki wai pat ha ka jing shakri blai ha ka jing penbai ya ki program kerpang nakabanta ka snam arhajar arphau ka intermediate CE society kala penbai ya iwei na ki pastor jong ka balang presbyterian rembai banlong unong kren ha ka ni ka jing sang anniversary Henry hadin bangin akin jok tin ya I hapdeng jong ka lockdown ya kan ka jing penbai thamai bangin pelong da ka online worship ila pen pau ya ki jing ban pendap ya kan ka benta kumta u president ban secretary ka society kila penbai banalor ka bayalam ya ka jing sen ngan hap bangan shimru ya kan ka benta banyalam ya ka jing slok na ka tin ka jong ublai ha kan ka jing sang anniversary jong ka society kabenta nakakitin ka jong ublay nakabenta ka jing slok hakan ka por kalong nakasiti ka jong upol siya kinong Philippi
kalenong kabasau kedekhat kabashipau haduk kabakhat lai kita kikentien kibala pensengau da inong pulis sedang kiboong henrai ngakmen hautrai shibun ba anda menta pila pentamai pat yala ka jingmut na ka benta jonga hakaba pila juperkhat sisya henrai phimshim yolat banga ong syapang ka jingso kurdu namar ngalanang hakanu kanu ka jinglong bangalong hakatahi ban sngohun ngatep kumno ban penpo bat ngatep kumno ban sngo dap kerhai haka ai bat haki ai baro ngalanang ya kata ka boy ban sngo kedang ru bat ban sngo than ban sngo dap bat ban sngo kurdu ngalala ban le ya ki ai baro hauta uba pensai bor yang kihinman bat ki para hautrai kini kidai ki kentien penpau jing songu ki bopol ulatho sakit khot ki jong ka balang ha Filipi kidai ki kentien ki ba khamshon jingmut namar kat komba upol hi ubu upen pau ya ka jing songu da ka baong ngakmen hautrai shibun ngakmen hautrai shibun haba ulama ya ki jingle bha jong ki dekhot ka balang ha Filipi hakid khot ki babut kata ke dekhot khat saw hadu arpho la yatho ba ki dekhot ka balang ha Filipi kila kersyan ya upol da ki jing ai haba udan hapdeng ka jing kerdo kat ba udang dan ha commission ban yalap ya ka gospel ha Makedonia bat ha Thessaloni kani ka jing lep ha ka jing rap ka ba ki kila ai ka ba upol uyat hu ka dai ka jing kedau ka ban pen i ba ki jing lep ha ka kerteng ka jong Yesus Kristus ya ki badan ha pedang ka jing kerdu ka dai ka bawan ra ya ka jing kemen ban pen skam bat ban pen klan ya ka jing dai para breu ha pedang ki dong ai bat ki ba yo pedang dak ba bu pat ya ublei hak hamat kum kadau ka penyaso iki nakani kadau upol usong iki tu kintien ngak kemen ha utrai shibun ha ba uyo mat ya ki jingle ba ki dekhot ka balang ha Filipi hadien bo la pen pau ya kani ka jing kemen ha utrai upol la ya tho ya ka jing sngo ka badon ha ka donut ka jong ha ka dekhot ka ba khatwei ulong ba menta ulanang ban sngohun wat la undan hapdeng ka jing kerdu lane hapdeng jong kanu ka jinglong tadagin pai sya ka jinglong ka jong ikibriu barabor ka jing kerdu kapen ki khuslai ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi hendrai upol pat upen pau ya ka jing sngohun ka mensiem wat la da uhap ban mat ya ka jing kerdu namar ba uyoi ya ka mensiem jong kini ki dekhot ka balang hapo Filipi ki balak loy ban wan chahmat ban yarap ban kersyan ban ai mensiem yu knang ba unla ba un bedeng ya commission ban let yalap ya ka gospel ka jong Yesus Kristus dai ka ni ka mensiem sngolam jong ki dekhot ka balang ha Filipi ka balawan ra ha upol ya ka jing sngohun ka mensiem kaban pelong ya uban penbut haka dekhot ke bakhat ar da ka boong ba mentapan ngalanang kumno bangan penpo yala de bat ban sngo dap kerhai kumno bangan nang ban penpo yala de bat bangan sngo dap kerhai haba upol uang ban penpo yala de ka jingwat kalong ban rit kat kum ka jingdan ka ba udan lani ban emrit kum kitu ki waipat ki bomdan nre hakaju ko porpat bandan ya ka mensiem ka bas ngaudap kerhai wat la undan hapdeng jong ka jing kerdu ka jing hun mensiem jong ki bayok pedang ya ki jing lep ha ki wai pat ki para breu kamdai ka bawan da ka bathau kat no ki yo lani ka ei ki yo ka jing so hon ka mensiem ka dai ka bawan la da ngintip bat in yo i ya ka mensiem ka jong kinong ai la kan long ka jing ai da ka mensiem ka bakhonyo
lakan long ke jing ai ringkat bat ke besngau benut lani lakan long ke jing ai ban yo yaro bat ban yo buram na kiwai pat dei ka hamdan kam bat ka long bakan long ke jing ai ka bawan na ka min sim sngo lam sngo isn ai parabrio ka jing sngo hon ka min sim jong ki ba yo pdiang ya ki jing la bha ki wai pat ki parabrio kam dei ka bawan da ka ba thau kat nu ki yo lani ka ai ki yo ka jing sngo hon ka min sim ka dei ka bawan la da ngin tep bat yo i ya ka min sim ka jong ki nong ai la kan long ka jing ai ka ba kho nyo ka jing ai da ka min sim ka ba sngo bunut ka jing ai ban yo yaro bat ban yo buram na ki wai lani ka jing ai ka bawan na ka min sim ka ba sngo lam bat sngo isn ai parabrio da ka ni ka min sim ka ba so hun upol uben rap shu shu hakani ka jo ka dkhot da ka ba ong men dapat haka ai bat haki ai baro ngalanang ya kata ka boy kumno ban sngo kedang habathan bat kumno ban sngo dap habakedo namar ngayo i ya ka min sim kinong ai bat ngampet kat no ngayo bat ngamjit ka ai ka ba ngakwa bangan yo naki badai hadien jong kani ka jing pin sngo ya kani ka jing syam ka jong ubat ki khot ka balang ha philipi ba upol usoong ya kitu ki kintin ha ka khot ka bakhat lai ki kintin ki bangi ju so tenat bha ban pule kitu ki kintin ki ba ong ngalala ban le ya ki ai baro ha uta uba pensat bor yanga upol ulayo ya ka min sim ka basohun wat la un hab ban mat ya ka jing than jing kurdu namar ba uyo i ya ka kti ka badon bor ka jong ublai lingba ki khot ka balang ha philipi ki balawan ban kersyan yu kani ka long kum ban ong ba ublai upasiau ha ki khot ka balang ha philipi bakin mi syahmat ban kersyan yu upol ha ba udan ha pedang jong ka jing kurdu ha ka jok upol ublai uyarap ru yu upol ba un yo i ya ka min sim babha jong ki khot ka balang ha philipi khnang ba upol un om kop yalade ba ka jing so hon min sim bat ka jing so dap kar hai ka jong u hap dang ka jing than ka jing kurdu ka dei ka jing la ka jong u ndai ba ka ni ka dei ka jing arab ka bawan na ublai ladangin phai shakini ki khot shakni ka por ka bangi im hap dang jong ka ni ka lockdown dan lightly ki sembo perkhat ki banga kwa ban bu khmat jong phi ki bayasno ru bat kani ka jing sang rakhe ya ka anniversary jong ka intermediate CE society bat ru ya ka jing trai bat ka jing shakri ka jong ka isembo perkhat ibaning kong ilong ba ka men sim so snai ka dai ban dan hakmat haba ngi yoi bat haba ngi persyang ban yarap bat ban ai jing kersyan ya kitu ki basyam jinjar syam lanat nama ba on om thau ya ki jing la bha ki jongi ya ki wai pat da ka bangi pet ka ai ka bangi ai la ne kat no ngi la bangin ai ya ki jing la bha ki jongi ya ki wai pat on pet da ka men sim ka ba kum no ngi ai ha ka ta ka dor bangi la ban ong ba ka dai ka jing kwa ka jong kam dai ka jing kwa ka jongi ban yo ya ro ban yo buram handrai ka dai ka jing snap ka jongi bat ka jing jubab ka jongi ya ka jing pasiau ka ba ublai upasiau ha ki donot ki jongi bangin long ki ba sngolam ki ba kloy ban yarap ya ki ba syam jinjar syam lanat ngangait skam babaro na pedeng jongi ha ki jing persyang ki baret ki jongi ban yarap ya kitu ki ba syam shitam syam jinjar ha pedeng jong kane ka lockdown ki dai ki ba sedang na ka donot bat ka men sim ka ba kum kane ban jubab ya ka jing pasiau ka jong ublai ya ka bla pen inuk saru da ka dono da ka jing em bat ka jing shakri ka jong utrai bu nong pen em jong Jesus Christ ublad long ubreu ubas ngaulam bat ngau isnei yakiwai isembo perkhat iba arpat ilong bandan ya ka men sim ka bas ngauhon upol usohon haba uyomat ya ka jing arab ka ba kit khot ka balang
ha Filipi kila aya u namar u yo i ya ka min sim jongki ban long ki bakloi ban ai knang ba unla ba un bedang ya ka mission ke jong u ban leit ban yalap ya ka gospel shim la ong shim la kin tho la ka jing ai ka long na em kat kum ka jing kwa bat ka jing khmi lenti ka jong u hata ka durba ka duna la ni kam dei ka baba hapadang ka jing khan bat ka jing kurdu ka long ka badan kam ban penrit yelade yala ki jong ki jing kwa bandan ya ka min sem ka bas ngongo bandan ya ka min sem ka bas ngohun haba ki wei pat ki wan ban yarap ban ai da ka min sem ka bas ngolam hakini ki singi ki bladap iwei na kinong pule haka theological college ka jongi hamoklat ibala sakut chane haka lockdown ilayo ban lek phai slayeng haka tayo ka baar jong umni ubnai me haka janmit ka ba ilapoi hasnong jong e haka quarantine center ka bala pun kre da ka shnong ka jong e sang tai japo manipur ila pha sanga ya ka wei ka dur ka ba isyon ya ka tifen ka ba ki local volunteers kilawan banbu hakmat ka kamra sa jong e ka jingba halor jong kata katifen ka dan tang ja ka bangala ban syo iba lasen rek malu malatang da udai mdan jor mdan do handai la tho pada harut de iwe ikot yakini ki kenten brothers and sisters kadi ka jing tho ka baki aya borok ki basa anta this is the best that we can give you tonight please partake of it kihmen bat ki para kani kadai ka bahatam ka bangila bangin ya phi menta ka janit sobha ya shim benta nai ila phu ni nga bar ilong sir ngam pat jula bangan bam ka ja ka kum kani ka jingim ka jonga handrai menta ka janit ngala bam lut ya kata ka ja ka ba kilawan ban ayanga namar banga so ya kata ka mensiem ka baki kiwan ai namar ngaru adan hapdang jong ka jingkerdu ki bahayeng ki basam ki patla banwan ban ai ngabam lut namar baki ai da ka mensiem ka baki sngau e yang ka jingmut ka banga kwa pan pasat hang ne ka long ba ka ni ka dai ka por jong ka jingyak saj hakaba ngim dai bangin aila ya ki jingkwa simet ki jongi ban singsyar ya ki jingmut ki jing perkhat bat ya ki jingim ki jongi wat langim jumlin kamen siam ka basngo hon bat ka basngo ya kitu ki balak bahayangi kadai ka badan kam haka bakum ka ni ka por jong ka jingyak sa kum ba kalong menta mamangi ru baro ngin la bunlong ki basngo hon ya ka ei ka ba ublei u ai hapdeng jongi isembo perkhat ibalai pat ilong ban em haka jinglong bat ka jing sngoret kat kum ka jingdan hapdeng ka jingthan jingkurdu kenang bangin la ban long kita kibas ngau dap kerhai ladengin pai sha ka jing em bat ka long yeng ka long sam ka jong upol ong ikini ki kenten ngin la ban ong ba udai ubriu ubawan na ka yeng ka sam ka badap ka babiang namar uwan na ka nong ba tarsas ka badanam udan ya ka kerdan bat ya ka buram kum unong syong shnong jong ka himarom bat la penhe pensan ru ya u om kum ki wei pat ndai kum tau ba kham kerpang haki kijat ki jong utau rabai u gamalial ba unlong ubriu u ba tep ha ya baro ki an jong ka diam ka jong ki jiu tenrei haba ulamat ya ka jing than jing kerdu bat haba ulayo diang ya ka jing le bha ka jong ki dekhot ka balang ha Filipi haba udan hapdeng ka jing than jing kerdu upol ulapha ba menta ulanang kumno ban penpo yala de dakaba im kurdu badru bandan ya kamen sim ka ba usngau dap kerhai hangne ban penpo yala de kamut ban imrit kat kum ka ei ka ba udan kat kum ka ei ka ba ula ban yo hendrai kat kum ka ba ukwa lane ka ei ka ba ula jumlien ban yo ini la se ida isembo perkhat iban kham dan jingmut ki ba bun nangi ki ba khlamat ya ki jingjinjar ki ba ki kup siliang ki sam siliang ki ya kendu lingba jong kane ka lockdown
hak jinglong brio dan kibam dan ya ka bensim so bat bensim so hun ya ka ei ka berkilayo wat la ka long khamha ban ya ka ei ka berkijudan bat ya ka ei ka berkijuyo namar na lor wala yo kidang kwa ban yo khambun hakawai pat kaliang dan kiwai pat kibla jumlien ban yo kat ya ka berkiman hendrai hapa poi ka por ka bakim yo kumba kila jumlien ban yo kim nang ban pinpo ilade kim nang ban penrit ilde kim nang ban im kat kum kabakidan kat kum kabakiyo ban long ka jingker khu ya kiwai pat dak ba im ya ka jing im ka penrit ilde wat lada undai ubawan na ka long yen ka long sim ka bebet ka babyang upol haba umat ya ka jingker du bat ya ka jing lep ha na kidkhot ka balang ha Filipi ulanang kumno ban penpo ilade bat ban long ubas ngau dap kerhai dak ba em kat kum ka ei ka ba uyo pediang nak itu ki ban lek bha yo ka bang khwa ban berap hang ne pat ka long ba hato ngin la ba ngin long ka lat ka jingker khu ya ki wai pat ladangi em hap dang jong ka jing dap kerhai ngin la pat bangin penret ilade bat ban em ret wat la ngi ka mat ya ka jingker do kum ba ki wai pat ki mat hendai bangin em da ka jing em ka ba ken mau badan ki wai pat ki ba ya kendo ki ba mat ya ka jingker do ki ba ngi ngila bagi nyarap da ka bangi khampen ret ki khampen po ila de ha ka jing em ka ba man ka singi ki hinman bat ki para hau trai ha bangi bu ya kini ki jing hikai upol hakmat jongi bat ha pedang jong kini ki kai baro ki bangi yoi bat ki bangi mat ha kini ki arbnai tam jong ka lockdown ngi yoi ya ka jingdan kam bandan ya ka minsim sngolam sngosen ai ya ki parabrio ki ba ya kendo ya ka lanat ka jenjar ka ba hatang nyemla peipang ngi yoi ya ka jingdan kam ka jongi bangin pinpo ila de la dai bagin imrit khnang la ngin la bangin le ba bat long ka jingker khu ki wei ngi yoi ru ya ka jingdan kam bandan ya ka minsim ka basngohun haba ngi yo ban le bha ya ki wei lani haba ngi yo mat ya ki jing le bha na ki wei pat upol upun kut dak boong bangala bangan le ya kini ki baro da uta uba pensyat bor yang om dalaka buj bat om dalaka bor hakam ya dai bat ngi ki khot jong ka intermediate society bat ki khot jong ka balang ki baju kersan ya ka jing trei bat ka jing syakri ka jong ka society ngakwa ban chukreu khenget baka ei ka bangi yoi bat ngile hakani ka por jong ka lockdown na ka bentak itu ki ba syam sitam syam jinjar kadai ka ei ka ba ki nong yalam ki jong ka intermediate society kilas dang kumba arfu saus nam minshwa da ka bajet ya ka ilaka light kro ban long ka leng khatre mission wat kumbangaru ubadang sedang ban leit sitai light kro kumba shipaus nam minshwa hadin balas dang ya kani commission da kinong prat lenti ngalala ban yoi ya kijingkla kibabun lingba jong ka jingtre mission jong ka intermediate society ka jingkla ka balawan ra ha ka jingem kinong shong snong jong ka tei ka muluk ka jaka let's say ki senior members ki balalek ban sedang ya ka tei ka ling khatre mission kilala ban yoi kambun kijingkla ban ya ka ei ka bamangi ki banadien ngi yoi menta hendrei ka jingtrei kampat kot bat ngidang dai bangin yai betang bat bangin kampen klan ya ka jing syakri da ka baken mau ya kini ki sembo perkhat ki ba upol ubu hakmat jongi bangin long ki badan ya ka minsim sngolam susun ai ya ki ba syam sitam syam jinjar bangin sngohun haba ngila bangin le bha ya ki bai bat haba ngimat ya ki jing le bha jong ki bai bat bangin nang bangin penret bat bangin imret khnang bangin la ban le khambha ban long ka jingker khu yaki wei ni dwai ru ba ublai un kur khulang ngi baro lingba jong kan ka khubor bat ba ublai un yarap yangi pangiru ngin la bangin pendep ya commission bat ya ka benta ka bala bencet halor jongi da ka ba ong kum upol ba mangaru ngala ban le ya kini ki ai baro da uta bola pensat bor yang ublay in kurkulang ngi baro na ka benta ka buram ublay
Amen. Ngila poi siya kabakut jong kani kajing maneblay kabangi ngets kamba kani kajing rakhe ya kalun khos nam kabanyo puar ka intermediate society kan long kajing kerku yang ilang baro banginang la ban chakri khamba ya lau jong kunra bat nginya penuai no yang ni kajing sang da ka bayar wai lang ya ka platform jong ka Christian endeavor. Kabasanya puji Resutrai ngadu wai unyalam borya ngaun ai ngaku larban persyang monjong uban len puji sunong ben im batnya tu chong nen jing im man lakasi penlong jing kular ban pu liksin uplay batu wai jar jar ngan kershan jing mani balang uplay ban shim yala benta datmu ban shakri yaki way pat men sim ngan wa lam shutrai da jing him ngan shakri ngam ben nut ban ai yari ngan yai ken mau agi jeng duai ban pen yar jeng long shi para utra. Tungin wai. Utrai undak mi thu hapdang jonga bat jongpi habangi medon shu markmat prologhi. Bat da ai ba ka jingai ka jong utrai bat unong penim jongi Jesus Christ. Ka ba pen pau yu ka jingai ba ka jong ublei ukpa bat ka badang yai trei. Ha umun sim ba khut. Bakin yai shong sa lam bat ngi. Nadu menta bat haduk ki bom jukut ru. Amen.